khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpattu. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. U Bah V G Kyntaw ba long u muktiar ba paw khmat ha ka jylla u la ong ba ka long kaba jwat haduh katta katta ïa ka sorkar ban kyndang ïa ki briew kiba sah ha them Ïew Mawlong, bad ha kajuh ka por u la ong ba lada ka sorkar ka don shisha ïa ka mon, ka lah ban pynkynriah ïa ki jaitbynriew Harijan kiba sah ha them Ïew Mawlong da kaba ujor da ka civil suit ha ïing bishar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah V G Kyntaw la pynkynmaw ruh ïa ka jingpynmih hukum jong u nongbishar barim ka Meghalaya High Court, u Justice S R Sen, ba lada donkam ban pynkynriah ïa ki briew kiba sah ha them Ïew Mawlong, ka sorkar kan hap ban leit lyngba ka civil suit, namar ba kine ki briew ki dei ba la sah ha kane ka jaka la jan 100 snem. Da lei lei ruh phin ym lah ban kyndang ïa kine ki briew. Ka dei tang ka civil suit kaba lah ban seisoh. Nga la dep ong lypa ba u single judge, uba u Justice S R Sen, u la retire mynta, u la ai ka hukum ba lada donkam ban weng ïa kine ki briew, phi hap ban leit lyngba ka civil suit. Te nga ïai ban biang ha kane ka por ba phi leh kumno kumno ruh ban ong ban kyndang ïa kine ki briew hi ka long kaba eh. Namar possession is nine point of law. Shisien hi phi don in possession. Te ha ka legal parlance ka long ba possession is nine point of law. Shisien hi phi dakhon. Ym dei tang 10, 20 snem. Palat ïa ki 150 snem phi la dakhon. Te kam dei shuh ka kam kaba suk. Mynta ban identify mano ba dei ki genuine settlers ba shong hangto ha ka por na ka liang ki employees of the municipal. But ban identify mano ba dei ki illegal settlers, ka dei ka kam ba kam san kam shitom ha ban pyrkhat. Te ka long dei ba ka sorkar ka la thmu ban pynkynriah ïa ki. Te ba nga dei u legal advisor jong kine ki Harijan. Lehse ngan jin ka la don bha kata ka dialogue bad ka sorkar. Lehse ban kohnguh ïa ki ba ka sorkar ka tyrwa. Namar ha kaba khadduh hi ngi kwah ba kan don kata ka jingsuk ïa ka ïaid ka ïeng hangtei them Ïew Mawlong. Ha kajuh ka por ngi kwah ban pynheh ïa ki surok. Ngi kwah ruh ba kan don ka nice parking lot ha kata ka jaka. Namar kam dei ka jaka ba tang 20,000 square feet, la kham heh shuh shuh. Te kan ym lah ban batai ha kane ka por ka jingheh ha kata ka jaka. Te ka la don ruh ka jingkren jongshit jong nga ha kawei ka por ba nga ong ba uta uta u Chief Minister, u long Chief Minister ha kane ka sngi, la lah ban leh kiei kiei ba ym lah ban leh. Te nga sngew ban ong ne ba ym dei ban don kata ka complacency kan. Peit sha Assam, peit sha UP, la don kano kano ki illegal settlers, lane peit tang hapoh Assam. Ngi te ki forest guard ki kyndang ïa ki. Te hangne nga ïohi ba ka sorkar hi ka tlot, ka don kata ka jingsuki bad ka jingpastieh. Te nga sngew ba at the end of the day pat te kam myntoi, aste. Te kaba best hi ka option ka long ba ban file da ka civil suit ban evict ïa kine ki briew na ka jaka. Namar ba phim lah len ba kane once upon a time kane ka them Ïew Mawlong kam dei ka right land, ka dei ka rikynti land, lane ka dei ka private land, lane ki lah ban ong ka dei ka clans land jong ka kur. Te lehse ha kata ka por kham mynshuwa u Syiem Mylliem haba ai sha ka sorkar u ju mihkhmat na ka liang jong ka kur. Ki don kiwei kiwei ki jaka na bynta ka afforestation, lane jhum control, lane kum ka soil ka shisien ki jaka ka mihkhmat da ka office jong u Syiem. Te nga sngew ba lada ka mih ka jingeh kaba khraw palat, the best option is to file a suit for eviction. Te kito ki bym treh ban mih, te kiba dei hok ban mih, ki dei ban mih ban sah ha ka jaka ba la provide ka sorkar. Te ka dei ban long. Da shu kren neutral noh, te lada dei ma nga ba nga sah ha kato ka jaka, lada dei ma nga ba ki briew jong nga, ba ïing ba sem jong nga, lada don ba wan ban kyndang, lehse ba wan hapoh phyllaw ïing jong nga, lehse nga ban rah wai upstate. As simple as that. I will defend my right to the farthest possible extent. Ngan ïada beit kan. Te ka point ka long ba law and order hi ka dei ka kamram jong ka state administration, jong ka district administration. Te nga sngew ba kiba dei ban leh ka long hap leh hi da ka legal, da ka aiñ, ym dei ban shu ïa rah wai upstate. Te nga sngew ba kine ki briew lada ki rah wai upstate, lada ki bom ki shor ïa ki khun ki kti ki jong ngi, te ka aiñ ka don, te la kam ka dak. Te hynrei lada ngi ba ngi hi ngi rah wai upstate, te ka mut ka poi ka jingeh. Namar ba barabor hi nga shim kane ka kabu ba ong ba such is the world we are living in. There is no mortal free of sin. If we to ill with ill reply, how do I differ, you and I? Kaba point ka long ba lada phi rah wai, nga ruh nga rah wai, te ka mut nga pher, lada u, you know, kata ka dur. Lada kito ki rah wai, nga ruh rah wai, te kan myntoi shuh ban don kata ka aiñ ka kan myntoi. Te ka point ka jong nga ka long ba, ka jingkyntu ka jong nga ka long, please don't create law and order situation. What has to be done has to be resolved through legal means.